Lai wat lane lah ban long hynriew sien ruh nga tharai ka dang biang ïa ka por mo sara. Lei lei pyrtam tang lai sien. Te ngin ïa wan lang shane shakhmat. Ngim dei shuh ban pyrkhat tang ïa lade shimet. Hynrei ngin pyrkhat ïa ka lashai ka lashisngi jong ki khun ki kti ki jong nga ka jong phi. Kumba i Doctor Ricky la ong, im shym la babe, phin ym babe lada phi pynïasoh ïa lade bad ka Voice of the People Party. Namar ka nongrim ka jong ngi ka dei ba ngin wanrah ïa ka lawei kaba shngaiñ ïa ki longdien ki mandien ka jong ngi. Ka dang don ka lad ïa ngi ko ki paidbah lada ngi dang kyndit bynriew ha kane ka por. Hynrei lada palat ïa ka por kan don ka jingbabe ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Te kitei kiba don shatei ngin ïa hiar lang shane shapoh. Kitei shatei shaneng lada ki don mynsiem kin wan lang. Hynrei da ki shu kwah ban peitkai ïa ka meeting jong ngi ngin ym pynbor mo ïa phi, namar ba ngi kwah ïa kita kiba don naduh ka dohnud ka mynsiem ban ai ïa ka jingkyrshan, ban ai ïa ka kti kamon. Namar kane ka jingïaleh kam dei ka jong u Bah Ardent kynmaw. Ka jingïaleh ka jong phi iwei pa iwei na ka bynta ki khun ki kti ki jong phi hi, na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Lada ngi pyrkhat ïa lade, ngi la dep 10 snem ban long MLA. Nga la kit kum u nongïalam jong ka seng bhalang, nga la kit shibun, ka la biang ba ngan shong thait noh. Hynrei ka por kam pat shah ïa ngi ba ngin ïeh noh ïa kane ka kam. Namar kata ngi donkam ïa phi ki paidbah ba phin sngewthuh ïa kane ka jingshisha kaba khraw ha kane ka por kaba mynta. Te ngin ïa ap lang namar kitei ki dang ïa wan ban ïathuh, ngin sa pyrta. Wan lang shane, kitai shatai kan kham sngewtynnat ka sur, kan ym pait kan ym pra. Ka la biang tu kan ïeng kitai ba shu ïeng sha surok, ale lang kham shane. To. Te to ngin ïa ap sngewdon kitei kin da wan hiar mo. Ka la biang tu, hatu lain la biang tu. Te to ha kane ka por. Kine ki ne mih lang shane tna. Dei, mih lang kine ba shane. Ha kane ka por ngin ïa pyrta lang kum ka dak jong ka jingkut jingmut, ka jingpynskhem. Eh daw ngi lah ban ong mo ba ngan mih naduh ka dohnud jong ngi ba mynta ka sngi nga la rai ba ngan kyrshan, ba ngan pynïasoh ïa lade bad kane ka seng. Kam dei ka seng saiñ pyrthei, hynrei ka dei ka seng kaban khlieh pat ïa ka jaitbynriew, kaba ngin ïaid lynti tad haduh ba ngin ïoh ïa kata ka lawei kaba shngaiñ ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Tad haduh ba ngin sngewthuh ba ka burom sa shisien pat ka wan phai ha ngi kum ka jaitbynriew. Ngin ïa pyrta ha kane ka por bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ïa pyrta jam, ngin ïa rah ïa ki kti ki jong ngi ba ngin ïohi ba kine ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ ki la ai ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa ka Voice of the People Party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh.